Iroi trai, saya sit pat ngai kble pi baro ha kerteng ke bat kiam tam ke jong uji su. Te kene ke request na pedeng jong pi te la after yo pi la request singa te hene tem yo la pat bangan. Le kene ke video te ke request ke jong pi ke ba pi ong duai nga bangan yo ke jing pendap jong umen sim ba khoi. Te ba pin yo ke jing pendap jong umen sim ba khoi ngan IP ke jing hikai ke baleng kon bat ngan seduai pat nak ta jong pi bat ngan sehikai ru pi kum no ba pin duai ba pin yo e jing pendap jong umen sim ba khoi te ba pin yo e jing pendap jong umen sim ba khoi kam de ka kam ka ba e han re ka kam ka ba sok te ka shong happy la da pi kloi ben pentre kam e ka bangan yo ban hikai ye pi ha ka ni ka sngi ka ba mot klempet pin yo e jing pendap jong umen sim ba khoi te ba yo hi jing pendap jong umen sim ba khoi kebening kong ke David bapin penlut por bahaya lah dia ban syong hai gijat ki jong trai kamut pihak ban puli bahaya ke Bible pihak ban ruai pihak ban duai lem nak bentai ki weiru ki badon ha bedeng ke jing bat ke jing le te bat ketu Galatiasan ar te itu usok jong umen sim kamut pin pentre kami gitu ki kendai teli usok jong umen sim kapamot klempep pensayo e ka jing pendap jong umen sim ba khoj bat kibriu ki bakwa ban pendap ya ki do men sim ba khoj kat ba ki yo e ka jing hikai ki pentre kami kata haba kimla ki ya khun bet hat do bandala bat ki sedang man kenter no ki bas niu bat ki sedang man be shaki ki babaha te wat haba kim pat la ru ki ya khun bet na ma ka jing ka jong ublai ka ong ba suk kita ki bas liang ka hok na ba on pendap ki te haba pis liang bandap do men sim ba khoi ka pis liang ka hok ka jong ublai pis liang ki ka babaha te na ma pis liang ka babaha te pia khun ru pia le ru kat bala ban pendap ka ba ngalayo ban hikai kum ne ini iji kai beleng kwat ka bamot klepep pensayo ba ka jing pendap jong man sim ba khoi ba haba pi duai ru pila yu i hi nga de ka preu ka bom dan nang ba haban duai henre haba nga duai ki jing duai junga ki ju kiu stat be wat chabneng nga ju sngo tho ba ki jing duai junga ki kiu stat na ma balai na mar banga sngo tho leng ba ki jubab ki banga yo ha banga duai nga yo jubab te kamon de ba ka kiu stat ka jing duai na mar ka ta sa yo e ka jubab te compare la da phim nang bahare ba phin duai te henre duai na do kamen sim duai na do ka do not kata ka long ka ba kam don kam ya phi te phin duai kumne phin chu ong ba try nga ai ngo eme na ma long ble ba bha bat nga ra thrang shi sha ban yo e ka jing pendap jong men sim bo kho jong me to pendap yang nga do men sim bo kho jong me to ai boring nga bangan ko ngo e ka ba me la hi kai ai boring nga bangan la ban penlut por ban chong ki jat ki ba kho ki jong me mat kum ta tar ka ba mi na po ka do not ka jong phi ka ba mot klem pa u ble un pendap be ye phi de ka jing dap jong men sim bo kho ba on ta phi la dap da u men sim bo kho pen sngo tho e ka hok pen sngo tho e ka pop ba teng teng phi le ba kla ru kan don ka jing pen kan do ha po jong phi bat phin nom hun ba phin le ek ba snew han re phin hun be tam man le ek ba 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 la da phi la dap do min sim ba khoi da phi thmu ban le ek ba snew ru han re phin nam la ban le ek ba snew han re phin kwa ban le tang ka ek ba ba bat ki briu ba dap do min sim ba khoi ki dap tang de ka jing e ya no ru kim thau han re ki dap tang de ka jing e te ben tapat ngan duai no na ka banta ka jong phi bat khum ju ru na ka banta ki we te ka ni ka banga le ya kan ka video kam da dai ta na ka banta jong phi bala request re na ka banta baro ki ba kwa bandap da uman sim ba khoi phin le kum to kam dai ka kam ka ba kare kam ka ba sok ba tam ba bon sin ki video kim tip na mar kata kim yo ek jing bandap jong man sim ba khoi te kyar ba na ka ban le snio be shake jing ba tan ka ta hi phin yo ya ka jing bandap jong man sim ba khoi te to ni le lang ha ka jing duai I believe it chunga wan man ai ngo ime na mam long le ba pha pen ko pa bi it chunga ki bon na pedeng atrai ki khon ki jome ki badon ha ka YouTube ka jonga ken ko pa bi it chunga bat ki weiru ki bom don atrai ki don chisha ye ka jing thrang ban yo ki jing pendap jong man sim ba khoi atrai kan da na mar ka tang wan ban duai ban pha no atrai kan na di man sim ba khoi jome ha ki khon ki jome atrai ka au ble bi it chunga da ka teng ka ba khoi ka jome atrai kan na ngada pha no yo man sim ba khoi jome she ki khon ki ba thrang shisha ken ko pa bi it chunga au ble bi it chunga kur kui ki ken ko pa bi it chunga
pendap atrai kra do man sim ko jome pen slet do man sim ko jome pen baptisi ki de ding man sim ko jome ken ko pa bi e chunga bor ki bakin long ki badon atrai kra di so man sim jome ken ko pa bi e chunga ba ai bor ki bakin la ban tre kam atrai kra ki e bala hi kai leng bakak tin ka jome atrai kra ba da shisha ken ko pa bi e chunga kin long ki bala pendap no do man sim ko jome ken ko pa bi e chunga shim ti ki khon ki jome ken ko pa bi e chunga ai bor ki bakin la ban pelut bor ya la de man shong ki jat ki ba khoi ki jome na mar tang ki te ki ba la ban pelut bor ba me atrai kra ki yo e ki jing pendap pa jong man sim ko jome ken ko pa bi e chunga kum tang ada kur khui ki de ka jing kur khu balai ka jome ken ko pa bi e chunga shim ti ki atrai kra don ringkat bat ki atrai kra don bon atrai kra ki bang ngap ha ki jing ngau ba ha jong ani ko perthai pen ban ki don ki jing slang kini ka jing krang atrai kre ke ek ba ha na mar kata tu weng no atrai knan ye ki kam pam man jong ki paro khai atrai kre da ka bor ka jom ki la be da ka bor ka jom ki kanam la na mar kata tu sngo pa ka jing duai ke shakri ka jom e kur khui ki atrai kra sa no ek da ka snam ko da ka jom e pen long ki bre ki ba thamai atrai kna na ko ka bor sha ko ka bor ken ko pa bi chinga shim ti ki kur khui ki atrai kre ki don kam ye me bang duai ka jing da ka jing ke ka jom e kan yai long bara bor ba ki ba men da kur khui kam ki ti ki jong ki paro bangada sneng persya atrai kana ri kam jong setan ber khoi unong bam do nam la ban lutte na jing em ka jong ki la ka long ye ke bakin jaman sim la ka long ki ke bakin jamet ka ba mem la kor khu ka jing em ka jong ki ka setan ban man kanam la man tak ti atrai kana dwai ka jing sok ka jing men ka jong me kan long ha ki yeng ki sam ki jong ki ken ko pa bi e chinga able be e chinga to sngo pa ka jing dwai ka shakri ka jong me yo no me ka puram pan tem ko ka jong me jisu banana sur hallelujah amen amen. Te to ble unyo ban kur kui pilang paro ya ro itra.